ngila syait pen snow bunsin asya ka bor sarkar bat kat kum ka jingyo I ka jongi ka jinglap ka jongi kadon ka jingle mena ka basya ba palat jongani ka sarkar nadu ka sarkar kongres hadu ka sarkar MDA 12 hadu menta ki jing tho ki bala bon ngila ai sya ki bor sarkar hanra imat ka sarkar ka jongi kamdon skor ban snow kamdon khmat ban yo I nakada daw ngila du jingkerman sya ba palat habangi pait ya kani ka surok ka jongi abas ngulungo kalong ba kani ka namar ba kani ka kadong ka jongi kadon hab artli ki konsensi kawai jong ka life lai ramrai konsensi but kawai jong ka life sau mau chinur konsensi tang namar ka jing kanthop hak jong ki artli ki konsensi hakni kila ino ki MLA ki nomi khmat ki jongi kila ino kila no ben jengi nakata ka daw ngi mat jing siapa palat kabalungo kalong ba don ki MLA ki nomi khmat ki jongi ka sanction ka balabiang hakni ka snam baladap ngi layo like ru khandai hajar kabalungo kalong ba la pendap ya ka surok ke jongi tang de dosau ki pajba nong chong chnong jong ke jala bro koi lar pi kwa ban yo I ya ka surok ka ramdor tam hak berthai phila ban wan selang dong dai ke jongi kat kum ke jing yo I jongi ki pajba ka surok PMGSY 6 kilometer la sanction 6 crore sanpho hajar sanpho lak hamal la kawai pa kawai ka PMGSY ha ka jongi hangne lai crore khandai hajar ngiliyo ban siang tak ka dosau marka ba khampan lengo shu yungi kinong chong chnong kalong ba kinong me khmat jongi haga jaka ban pai ya ka jingdon kam jong pai ba lek siang surok pan ban shakper kwai la jong te ki pai ba jong ka jala phila la da phim ngai ya ka jingkran jongi wan ban sakhi dala de haga dain khain ka dong ka jong ka jingkar pat na kaliang jongi kalong ba wat nam pan sat yangi pai ba nadu mentangi pan bana bagani ka surok jongi ka de ka surok jong pai ba amdai jong ka sarkar ki officer sarkar ki MLA MDC ki bayat na ka de ka surok piha ban buria ya kabayat namar ngimla syu ban kun halade ngimla syu ban yai sha halade man kasnam ya sai daga bor jongi daga bangi trei pajba daga bangi ngip sai ne ki plag jongi hane ka belengo kalong ba ka sarkar kam yo I kata naga daga daw nakarpat ya ki paralok prajor ki paradok prasnam ki jongi ki bana kaleng ka jala ka jongi lara pikwa ban no donation lam chika sanjuk kirang ba sinong ni priang ya ki ba ai donation stengka shaneng kila ban priang ada ka ba yes nok tilang ka jong phi kumta next kham ba kan wan ra jing job ya ka thain ka dong ka jongi bat la da don ru ki pai ba na kaleng ka ri jong ka prathai ngi priang ya ki jing ai smo bha ki jong phi haba phirap yangi da ka man sim ka bisisha ya ka dong ka thai ki jongi na kaleng jonga sa sinpat na pen pau kani ki jing snongo ya ki pai ba nong chong chnong bat na pen ram ru jur ya ka sarkar ka ba leklet yangi ki nong kendong hasilong ngio I ba ka surok kampat jot la repair hanong sto ngi I bu speed breaker jot lachna do way pat balai pat de leklet ingi kinong kendong hakaba ngi haban yap hasi tenglanti kilong kami ki haban kha si tenglanti hato kade hato kamdei ke jingle silang khamat naga daga daw hakani kapor ngai kublai ki pararang ba sinong barok kiblas nok tilang nagapor sikapor hakaba ngi ut ngi nam ke jing ut jing nam ngi pai ba ka boy sing skor jongi kinong nong sensar sinong kumta dagawe ke jingmut ngila malamot unta kasnam daga ba angi ya senyang marchis pa bat ni sngongo inong tray nong yalam jongi chani ki pala pantray hok yang ni surok daga ba siang do ni sun gravel bat next khamba nang nei sikmat ngilala ban kit ban ba yak ba pang ki besitom bat hamtam ya ki bedon kam ban ya daga ni